Na kajing yok priang ya kajing ujor na gibabun ha kabay day bagajing don jang kajing ti mau bian ha kasnong rani kabadan hajirang na kalyang kisantali kiseng bakentop ya ka CORP Jirang Circle ka UHM Western Riboy Zone ka RBPC Jirang Circle ka HNM Western Zone bat ka HNYF Jirang Circle ha ka khatar tare gunai lor arja arpusan kilalai ban jurep ya katay ka jaka ban pensisha ya kijing kena ha kani kajing la jurep na kalyang kini kiseng gilalap darlaki jong ki khmat ya ka jingdon jong ka kamti bat ket mau bi an nalor ki wei bat kabal penlengo ya kini ki sang ka dei halor ka jing lap ya ka duler ka bus im ka hima jirang ula IT ya wei bar jala ubana asam ubala itu kerteng ku dipok burwa habakran sikilat pathai kubor ki noi lam kila pen pau ka jing ngosi halor ka jing le jong news im ban ai ya ka duler sa ubar jala da ka baong ru magade ki jing le don bor jong u bat ka KHEDC ru ka de ban sim khia halor ka ni kumno te usim jirang upen i uai kum kene ka pata ya dakar bakarteng dipok borwa te ngi na kaliang kiseng ngangawan lang ba ka UHM Western Riboy Zone te ngasno lengo banganga lap ya kene kikot kislagi pata kidulir ke ba usim jirang la IT ya dakar uta ude bakarteng bala fai kerteng ne dipok borwa te ngi lengo mentangi bu jeng keli menta po upis im rengkat bat hapo district council hato ka hima jirang ka don hok ne em ba kan ai sunat lane kan ai kita ki pata lane ka ai kita ki dolir ha uta ubar jella uba bumdei udkhar uba syong basa apa ka hima jirang te ngina kaliang ka seng ibangi don hang ne idon lai so seng bangi lawan pej hang ne ban ngila jurip ban ngila lap hiru ne ba kalong pher sisa hadu kata-kata ban ngi dapat ngolungo sisa hadu kata-kata ba kumlu te usim jongi ula ban ai pata ya uta ubre ubanabar ka hima jirang tina kaliang jongi ngi kerpat ya usim ya po im jongi ru kumju bat khamtam ya ka district council ka badai pej ka badai khmi ya kane te ngi kerpat ba sioba ban le kham kloy ya kane namar yo lese kane ka de ka noksa ka ba nungkong hande ka paar la sai sisngi yo lese kadang kha kadang roi susu te ha ju ko por kat kum ke jing lap bat siam ni yo i ba ka long sha kumba ila dap ban ai ka jing ujor sha bor di balor ke nga ngayang hagaliang bajade bat jong ka Confederation of Riboy People jong ka Jirang Circle ke niwan hangne kalong namar kat kum ke jing kep bat ka jing sothu jong ni kum ki khun hajar jong ka hima jirang ba ya ka hima jirang lap la sunsyar lapnia da pai ba lani ka dei kata ka hima rai hanrei yau sim la thung pat le u kum nong sunsyar hanrei haba ni phai ban pe pat menta ni yo i ro sim la long kum ka balor namar la kam kanti ya kan ka jaka bat ya kan ya kata ka riti dustur ke jing pania ke jong ni kat kum ka ain lani kat kum ki kandon jong ka hima lai te na halor kata ka benta ni persya jur ya kan ke jingle jong sim te wat nadu usam arjar san bawa long kum usim bakura jong ka hima jirang te hadu ni usam arjar arsan lakum ba arpo usam la sinsia arpo ka hima jirang te umla ban penlong ya ka dorbar hima anrei hapo gini ka arpo usam la sinsia utang penlong ya ka dorbar hima tang sausin kata kita kisnam kala dia anrei wat ya mentaru la kular ban penlong ya ka dorbar hima anrei umla ban penlong ya ka dorbar hima hadu ini ki benai ki bamenta ten ma kata kan pau syai bau siung lale don bor bat kinong tri jong uk lale don bor halor gini ke jaka bat halor ka hok jong kum pai ba ne kun hajar jong ka hima jirang namar ya ukun hajar jong ka hima jirang bala pun bala kha bal pen he ban san hang ne udon ka hok ban kren lane ban ut akmat jong siung lane akmat ki bor ki ba halor kham tam ha ka liang ba dei ba jong ka district council ten halor ta te usium hapo gini islam bala dia te iyo snow ba wat ya ka audit report hagaliang ba jade bat jong ka jinglot jingmi jingkhi jingdia jong ka himaru khamla ban ai te dang subu be ya ka kumtu kumba kalong handai gi ki kun hajar apo ka hima jirang ikwa ban tep kat no sium la lu mapo ka sistem ri sha wa dai ban ai ka ka jingkhi jingdia andai hadu mentar khamla ban ai dai halo ka ne ka nong rim ni kum ki kun hajar jong hima jirang wat ki NGOs ki badon hang miaru ni sakhi ya kane pat ni persya jur ya kane ki jingle jong sim namar lale dan pore usim hi inde ban ai kum kapata lane ka NOC ba declaration ya udkhar lane utau
khalajai handai mentabat ni syai ba kane ka jingtho tingi pausai ba kane la ai ya kata ka kot ba uni udakhar u dikok berwa ula bankam ya kane ka jaka bat ni kisio si hadu kata bangi kisyang ki badan hako kane ka dong kathany kanong isang si abangi i ba usim bule bom se nyiu shu ya kini ki dong ki thany ka jongi kumju ba khing por shu wat la ya ka hima ka barit ka jongi ro nga pan pau ne ba ka district council ro ka dei bat simphia ya kane ka ba yede namar kane ka kala dei kata ka sinjam ka ba ni kisang ni dei ban perkhat bha namar dei tang pangi basong basa hangne hapo kadong kathany ka jongi hapo jirang andai wat baru ka area jong ka Meghalaya ro namar abau ni udakhar la yo ya kane ka jaka ula ban penrung ya ka sa Assam ro tengal nga karpat hi ba ka district council kan simphia sepang kane nang ba in ompoi sano nang ba in yesup ka imlang salang ka dong kathany ka jongi Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.